Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hadin ka jingjan rat na phangi kitan riding balathung bi an daki karbi hapo upur usam jong ka shnong lapangap ki nongshong shnong lapangap ki ladap mynta da ka jing Khuslai bahatu kin yo ni ban leit rep leit riang da ka basuk basan namar bagi karbi ki thang ya ki Hynñiewtrep bat berngem ban penthut ya ka jing leit rep leit riang haki penthor ka ba ki badan markhap bat ka shnong karbi ka batip kum ka tapat habai kren berwahe shnong uma daimon mi lengdo ulai thu baka darbar shnong ka kentu ken pham yaki nongshong shnong bakin sange shwa ban leit rep leit riang shaki penthor namar baka jinglong jingman kampat shngai naka jingya kan at habreng ki penar bat ki karbi hakapot Assam Meghalaya ula kenturu yaki bor penyak distrik bat ka sarkar jilla baka daiban penbiang yaki bor pahara ki babiang bat khampen bon ki pulit ban senran lang yaki nongrep hakapor baki leit rep bat leit riang shaki teki jaka penthor ki badan markhap bat ka tapat hakawai pat kaliang wahe shnong ulayathu baki nongshong shnong kila pentip shau baki pulit Assam kila 1 poi hakate ke jaka baya ka jia daki phau kali bat kila sedang shnaro yaki kenja sem hakate ke jaka ula karpat yaka sarkar jilla baka daiban shim yaki sinjam ki bating ban pha mi yaki teki pulit Assam nakate ke jaka khanang baki nam yo lat Satya ban shnai ka ketem pulit kapapura kumbalong hakibai pat ki jaka ya ka jia khaput shushu wahe shnong ulaya thuru banalor ki pulit Assam ki paidbah karbiru kila apahara hakate ka jaka